Hinyotrap Youth Council President Roy Kupar Sandram today voiced strong dissatisfaction over the recommendation of the expert committee constituted by the state government to review the reservation policy, which reportedly suggested that no changes be made to the existing framework. Addressing the media, Roy Kupar Sandram said the decision to maintain status quo would prove detrimental to the Khasi community and undermine its rightful interests. He further stated that the 1972 notification had clearly provided that job reservations should be aligned with population strength. The committee's refusal to recommend any revision, he added, indicated its inability to offer meaningful guidance on the issue. Kum ka jai ban riu ngim don ni e ga jing yo no le se kan dei pen ban ka jing du nong yangi beling ong kum ta nomor ba ha la de fi pej nadu ka basdang jong ka reservation policy jong ka sarkar jong ka jala ka jongi nadu kisnam khak ndai spa nyo pu a kila kren da ka basai ban ong ba kani ka reservation policy lawan ra khnang da ka ba penchong nong rim ya ka jing don jong upat ba la ne da ka jing bun briu jong ki artli ki kita ki kanhun mo ki ST ki budan hang ni ka jala ka jongi ka tai khasi jentia bat ki garu akaba tu por ka knai spa nyu ko ar si labu 20% ye ki perlok garu yang ni 20% kelum lang ti ndrai la dengi pet pat ya kanika expert ya ka recommendation kan ka ba kanika expert committee ko wanra ko ong badai ban penne ya kata ka reservation policy kumbala penne mentala ne pentrikam menta kini ki khnai nadu kini ki snam ka knai spa nyu ko ar hadu kini clip mat ko menta hajing sisya na kaliang jong kaseng hapor bengi ai la ka jong jing mut ha ka expert committee ngila kren da ka basya ba dai bandon ka jing kala namar ba la de fipet ya ka jing bun pat ha pedeng jongi bat jong kigaru kala epe ngila abun ha ba banya nujor ka jing don pat ka jong ki ngila poy se ki khat nyo khat pralang maki gidang poy tang shipho du khat welak lan khat arlang ta ka jing bun pat ngila abun mangi tela da fipet ya ki kentien ki ba ka reservation policy ka wanra ausnam khat nice pa nyo po ar ki ong ba ya kanika kabaha la penchong nong rim da ka jing bun pa ngimtip ha kanu ka dor menshwa ki le ban wanra et ka 40% rela ha kanika por ka ba mentapan ha jing syang ikmi lenti ba kanika expert committee ru kan penchong nong rim ya kanika baha tungkam da ka ba penchong nong rim ya ka jing bun pat kan ngingi ong ba kumta kan pi ngingi don para tribal lang ni ngimdei bangi don ba mo ki don ki upper class bet ki lower class let's say mangi bu garu ngi de ki ST ka constitution ka sya bangin le sub classification nakatakadaw garu yo la ka jong ka reservation ngingi yo la ka jong ka reservation rela da fi page pat ya ki kentien ki ba ka sarkar hi ka wanra 1972 ki ong ba hakani ka 1972 resolution bat kani ka reservation policy kiong ba dengan puli ke paragraf peningkong kiong in pursuance of clause 4 of article 16 of Constitution of India and keeping in view the inadequacy of representation of these communities in services under the autonomous state of Meghalaya in terms of their population komut ba ya ka reservation policy ka jongi la pensyong nong rim da ka jingbun pan ti mangi mentang mo let's say 1972 ngi klam ya perkhat ya kata ngi la si ong tong ini le la kale 40% rewet times menta san post nam ngi la ya nanti la da fi ka expert committee ko ong penek be ja kan 1972 te ka 1972 ka keren in terms of population te ko te la da fi ong in terms of population ngi la bun pa ya ngi la bun pa ban ki te ka komut bangi ngi don ko hak dan ban yo khambun tingim ong hiru ni ha ka jing ai jing mut jongi kum ka seng lingim ong te ba keni ya ka hok ka jong ki don 20% ki mat ne 20% dan ngi la abun ka ngi de ban kiu mangi gen sya ka 10% but ai kata ka 10% la ngi ong unreserved category la ni ada SC ka no e ki don maki kim do bun la ngi pet ya ka population ka jong ki ka badon te ngi don khat nyo khat prala kum kino kum ka jat ban re nyong tre ki porok garu ki jong ki don chipo khat welang tik ngi don la ngi pet ngi penchong nong rim na ka reservation policy ngi de ban yo khambun kan ka kata ka reservation ka bangi ngi de ban yo